Ka Meghalaya State Skill Development Society harengkat bat ka office jong ka Eastern West KHASI Hills District kala Pynlong ya ka Skillerate connect ha Shnong Kynshi hene ka sngi. Ya ka ni ka program ba arsngi linter la Pynlong Kynshi benta jong ka jingsdang ya ka skill acquisition and knowledge awareness for livelihood promotion. Bat la play perda da i menteri ketenat ka kot ka kia i Dr. Mazel Amperin Lingdo bat menteri jong ketenat sports ba Shakliar Wardri kum ukongsan ha ka ni ka sngi. I Dr. Mazel Amperin Lingdo ila banjur halor ke jingdon kam jong ke jingshania halade bat ke jing kenkor ya ke sengkam la jong kat kum kasap kapong bat ke jing tibet ban ai ka kam sorkar. Kani ka program ka kentup ru ya ke jing sam ya ki sernot bat ke jing pen inam ya ki march nakti jong kathan. Tangin ya pen kelaya la ka jong kucinglong tikmi kikpa. La dau kon jong pi ura yo mo keu. Ai kicing nyarap yo. Ban ong ukon jong nga udai unong rep. Bat ngau rem. Kakam sorkar kanung ayu kon jong pi ya kata ka jing kemen mensim. Kabaki entrepreneurs kidon. Nga kermen ka jing wan ka jong nga syade. Ka message pinyo. Ka message ka lang. What ju ong ngamla. Pidai ban ong ngan persyang. Hado pangan dat tebit. Pat ngan yo ka kamay ka kaji ka ban penim ya ki kon ki kti ki jonga. Kumbah nyongud Kynshi pai Pakistan